megalayapost.news. Kum kejeng so borom kilong kemi halor ki kam shakri bakilasun yang na kabanta ka khut ka suba haki office sarkar bapher ka office u deputy commissioner karibhoi menta ka sngi kilapan kup borom kerpang ya kiti kilong kemi ka tha nongpo ka balong ru shibanta ka jing rokhi ka international women's day arajar apunri lani ka bangila banong kum ka ta ka sngi kerpang kilong kemi bala rokhi ya shitulup ka perthai ya kani ka jing rokhi banne borom ya kiti kilong kemi la panong circuit house nongpo ka badailing ba ka Swachh Bharat Mission Urban SBMU ha ka bala shibanta da ka kong bala kunti rani ke Additional Deputy Commissioner Karibhoi District kum ke kongsan bat lasaki langru da ka jingdon lang ka Dr. AJ Imli na ka office DMHO uba S lang stay Assistant Engineer ka Urban Affairs imarang Assistant Commissioner jong Karibhoi District lembat ki ki officer hakawai ka benta kum ka jing rakhi kani ka singkerpang kilong kemi baru banai burom halor ki kam shakri bakila turain na ka benta ka khut ka suba ki officer kar bapher ha ka than nongpo ha kani ka singila airu da jing ai sung bhasha ki kilong kemi kum ka jing burom ya ka kerdan long kemi ka bakidon ka benta banwan ra ka khut ka suba kadai kata kajing rakhi shibanta jo kajing rakhi jo ya kata International Women's Day lada rakhi ya ka babun ki banta babun ki wei pakiran san andrei kani kajing rakhi jo International Women's Day hakani ka step ka banta na do menin do banta kalau ma compare bawi ko simle nama ba hakani ka kanti banta ni rakhi ya kani ka sni ya kilong kini kijongi kita tuthai na ki pat kijingle buram kijongi lamba kini ki effort dan ki kam berat dan jing iso ha berat kemang office deputy commissioner ulaman ai di kini report ngan shi tu ep bagi jing rakhi jong International Women's Day holu slam alga apun rio kelada kumbashi spa kat san slam gajing rakhi jong International Women's Day ka sedang na do kan kendai spa harway tang la don ho ajas pa an real but ni kani jing rakhi mentau snem kala poi kani jing rakhi kusis pa khatsan te man lau snem bidan di team mo mentau snem ka team kalong men give to give mengina bel aishwa ga ban sasha bin sio no ika sab team halor jong ka jing rakhi jeni pat kalong ba under SBM pade kalong ba women-led sanitation jadi jing rakhi jeni mentasni ka wan hi na ka SBM Swachh Bharat Mission hakbangi rakhe khoi ke suba haki shong ki jongi ke office ke jongi pada sab theme hakani ka por de hakani ka slam kalong ka women led sanitation ngila khi shibon pa ki den sang mo menne de ka sni ki rakhe ni sni jo ki den thai jen rong ki jongi na benta ki to ki team ne ki long ki jongi ki balong instrumental ne ki ba deha panyo iri buram kibla lam na kapos kapor kibla ay ka jing shakli ki jongi ki office ki jongi ki hospital ki jongi but ni oi ko women led sanitation ko pang iri habaro ki office ki baguan hi ki doktor ko jing ki office ki jongi ki circuit house ki guest house ki jongi ki dei long kumi but nimla klem da pawang ni pa ka ko ka kya jong long kumi ke dei ko ka kya jongi the same jinang jing sa jung kini ki jongi de jinang jing sa jung kul ki jongi te ngatrai doktor ila penishibun mentakasni pala ila kresani ba lo health mo jing ko jing kya na ong mene ka basdang ila ke mentala ko sis pa khatsan sit belingi rakhe belingi penken mau le de ngasni ma ba kiri kasni kalong kata kasni penken mau kita hijuk struggle kira-kira terkait di jongi kilap na do kita sedang dibancua do mentang ni danga ke bat dang ya fight ni dang ya rakhe ni dang ya persyawan pois mak juk mentang aku koi ke kia aka pule putih aga jingyo e kana kelenti ban kamai kaji banyo itu livelihood dan e ka pay ka belum equal mo kita kita ki jing rakhe ni jing fight dan jing ya jing le lalu ka kapor mensyuah adu benta ini hijau gitu topik ini iban course kapor long ni jongi teng ngimken mau ban rakhe ka sni lane ka jingdon kam ka jingdon jadi long ni jongi dia tun kai ake non salam but kam tam ya pi ki badon ka jikit ban pun ko i office ki yang kisam ni ki guest house ki hospital di jongi megalayapost.news